Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nagapati CTV ni priang sampai pi barok syakimat kimat mentah kajan met kesini lengka ka arpunyo tarik JYLLIEW arhajar arpun riu. Ini sedang suara kimat KHUBOR naga JYLLA. UMLA ka cleariat constituency uba kermen shella ula ong baka sorkar JYLLA kadang ya kun bat le shutam naga bentaban wengi gijing jengki nongti doyong bat ula ong ru ba ya ka open cast mining ka bala aijing bet dak sorkar India onnom la satya ban pentre kam ha East Giant Hills naga daw ka jinglong jingman jong ka jaka. Unong yalam ka United Democratic Party uba kermention la uba long ru UMLA ka cleariat constituency ula ong baga party ka donbek ha ka jingyatali bat lada jab ki MLA ki petno na ka party shua ka election ka party kan say da ki real tmai ban penne ya ka seat na ki constituency bala petno ki MLA ka party. Kinong yalam ka Bharatiya Janata Party Meghalaya State Unit balalam khamat daw MLA ka South Shillong constituency uba Sanbor Shulai ubalong ru menteri ke sorkar JYLLA kilale jurip ya ka jing pentre ya ka ropeway hamadan laban ka bapenia so nadu Shillong viewpoint uba Sanbor Shulai ulaya tu ba ka jing jurip ya ka ni ka project ka basongdor shispa sanpuway klor tengka ka daileng ba ka jing betha jong ka sorkar pedeng haga ba ka party kan hapban pha ya ka kaipot sha Delhi. Ka All Meghalaya Contractors and Suppliers Association, kala IT da ka dorkas hau menteri ke sorkar JYLLA uba kami ya ka tenat Animal Husbandry and Veterinary uba Sanbor Shulai da ka badawa ban pendamno ya ka tender ke bamenta ke bayadai bat ke jingtei ya ka State Veterinary Hospital ha Upper Shillong bat ban penmi no da ka tender tamai lengba ka split package system. Ka Department of Agriculture and Farmers Welfare ka Sorkar Meghalaya harengkat ka jingya trailang bat ka iPhone Organics Asia kala penlong ya ka International Conference on Women Farmers and Sustainable Organic Agriculture ha State Convention Hall Shillong. Ka Meghalaya Police Academy umran rengkat ka jingya trailang bat ka Ribhoy Area Welfare Association kilaraki ya ka International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking da ka jingkersyan lang ka Office jong Superintendent of Police Ribhoy District bat ka Office u Commandant 6th Battalion MLP umran. Rengkat bat ka PYRTHEI barok away ka JYLLA Meghalaya kalaraki ya ka International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking hanong ba Shillong da ka jingi sementalang o menteri rang ba ka JYLLA Conrad K Sangma bat o menteri ke sorkar JYLLA Timothy D Shira la play pai baru ya ka Center of Evolution Harreit Provincial Chest Hospital ka banyarap ya ki brio ki bala imkerni hau drug banyo jing sumar ka jingya sulap bat ka jing kersyan. Honorary Secretary jong ka Meghalaya Cricket Association uba Rayonal Karkamni ula pentip ba ka jingya lang jong baro ki unit ki baya sok bat ka Meghalaya Cricket Association kanlong ha ka laiterik unaitung arhajar arpun riu ha MCA Conference Room nado ka por shibaje no pai sngi. Kimat giban ya kren hagani ke sngi ki kentup ya kamat ke bayadai bat ka rai jong ka Apex Council ke balalong haka kendai terik ujemang arhajar arfun rio bantung ya ki Ombudsman kat kum ki kendon jong ka MCA ban ya kren ya ka kaipot jong ka Meghalaya State Commission for Women ki bayadai bat ka MCA bat ki wei pat kimat. Umayalang pakem ulayo bankur arteli kitak maksiar hakaransan ya kopeni doksa kabala tip kum ka Mr. and Miss East India Natural 2026 kabalalong Harangia Officers Colony Hall Assam.
Tatong ini khmi ya kimat khubor na KYLLENG kari. Menteri Kampo Iyeng jong Sarkar Pedeng Amit Shah. Ula pli pajba ha Gujarat ya ka jing syakri Bharat Taxi ke bapniat da ka cooperative. Ula Shongknor ya ki jing alang bishar pniat ya ka Roy Kapar. Ula Juribru ya ka kam Green Gandhinagar. Bat penlong ya ka Janata Darbar pajba ha Ahmedabad ne. Menteri Kam Khai Peteng Piyush Goyal ulaya kendo ia kinong yalam Kam Khai jongka United Kingdom ha London ban kentiu ia ke jing beitingka bat ke jing yedei ha kaliang ka yok kon da ka papen pau ia ki lat kilenti ha po ka India UK Comprehensive Economic and Trade Agreement lani ka sita kapala bu ban sedang ha ka khatsan tarik unaitung arajar arun reu. Menteri Om Prakash Rajbhar na JYLLA Uttar Pradesh ula keno ya sarkar hapo jong Akhilesh Yadav baka don ka jingbam sap ha ka project Lucknow Agra Expressway kum ka jingbum shai hok ha ka jingshim jaka ka jingpen bet ya kilenti ya bat ka jingte jingshna surok ka bakta ya ka jingshngan jong ki ba. Menteri Kakot Kakya jong Sarkar Pedeng JP Nada pelaj pajba ia ka Arogya Setu 2.0 haka arf kundai tarik JYLLIEW bat kat tu kat ni jing persang haka Kakot Kakya ban kentiu ya jing sumar digital kijing Sam Insurance kijing Botho bat kijing Syakri jong ka Ayushman Bharat. Kaseng Kongres ha West Bengal kan pelong ya kejing yalang kela haka arfui tarik unaitung bandawa ban tokit biang sasisin ya kejing siat kipulet haus nem khat khandai spa khandai pulai bad ya kabenta jong Manish Gupta Menteri Barem ka Kampo Iyeng da ka persya ya ka Trinamool Congress ka baju pelong man kasnem ya ka sngi Martyrs Day. Lasyai ke sengi ublay, Menteri Rangba ke JYLLA Tamil Nadu si Joseph Vijay sedang ban yalap ya ke JYLLIEW persya ya ke pulse polio da ke thong ban ai dawai tika ya ki san puar point kendai puai lang ngut ki kena ki bahapo san snem karta lengba palat saupulai hajar teli ki jaka. Uhe nong yalam jongka AIADMK edapadi ke Palaniswamy penyaya ke jingyalang jongka Women's Wing ke seng haga shitarik unaitung ban penklan ya ki seng bat ban rai halor ki but yalap election haswa ke election shiteng samoy syaka yang dorbar tawai. Ka Sharmistha Mukherjee galakan mau ba ukpa jongka Pranab Mukherjee ulaong ba ka election Lok Sabha House nem arjar khatsau kadai ka dak jong ka mon bakloj upai ba na benta ka jingsen char ka berhenti ha ka ba ulaong ba Narendra Modi udai ubriu baklan bat ubala Syakri slam tam kum menteri rangba do jong ka India. Arngut kile no Ulfa ai kila syakem no hatin sukia Assam rengkat bat ki sulai AK-56 ki hand grenade bat ki kuli hakapor baki temu ban tombori ki riu pai ba lai thu ki pulit. Ki jingja basngusi kila wanjaya laingut ki samla ki belasya lempat haka boarding ha gaya bat uwei briu lasya dung yap ha sama stipur hakapor ba kidang yat procession Muharram ha Araria. Katba kibor badai kimi kilanang penjur syusyu ia kejing pahara ha KYLLENG ki district. Mentang ini kimi ia kimat kubor na KYLLENG kiri PYRTHEI. Ambassador jangkari United States Sergio Gore laong ba menteri rangba do kari India Narendra Modi bat President Donald Trump ki yasam ya kejing yadai perlok ke scam. Ki perkat kumju bat ki yai beteng ban penya ya ke jinge dei bas scam pedeng ke India bat ke United States da ke jinge trailang ke bajan ha ka khai peteng ka kamyadari bat ke technology. Secretary of State jangka United States Marco Rubio laong ba lakmi lenti ba President Donald Trump leche India haka ba sedang jong snem banwan haka ba kini ki artli kiri lajan kilayajan ban yasoy ya jinge te kular haka khai peteng bat ban penklan ya jinge trailang lengba ka jinge te lok ka basngan hap deng kiri ki bahap haka kuat.
Secretary General jangka United Nations Antonio Guterres ulakan tuban plebiang yaga Strait of Hormuz rengkat ka JYLLIEW yagi jahaj ban lenti dak bapriang sungubha yaga Memorandum of Understanding hapadeng ka US but Iran but khot ya baro kiliang ban buram yagi jingkular nagabenta ka jingshong shngan haga time par haga PYRTHEI. President ka Lebanon Joseph Aoun ulayaro ya ka jingyate patmai padang ka Israel but ka Lebanon kum ka sinjam ban panphai biang ya ka jingsanchar lai lo kat ba ka Hezbollah kala kan tat ya ka te ka jingyate but ka Israel ka ong ba ki sipai jong ka kinsa ha ka than shathi jong ka Lebanon hado ba ka Hezbollah kan pendam white. Kanong mikmat jong ka South Korea sya United States ka Kang Kyung Ha kala ong ba ka jingpha jong ki Rio Shlor hak thma Korea kala te ka jingya te lok jong ka Korea US da ka ba banjur ba ka jingya trailang ka ba klan hakaliang ka jingya da kalong ka ba don kam ba bania khun persya ya ki jingma ki banang jur na ka thma nuclear but ki namding jong ka North Korea. La kumno ru kumbashi phongut ki breu ki laman saw malumala hadien bo jumai uba sun point reu ka jingklan ha ka Richter scale ula lan shop ya ka Yamanashi jong ka Japan hajan Mount Fuji ha ka ba ka jingkhnyu ka ba jurru ka la por shadu sha Tokyo nrai amshim la ran kano ka jingkhe tsunami la ne ka jingbthai ki lom meeting. Dang nin ka janmiet ujumai ubaklan bor sun point lai haga Richter scale ulalan shop but nega step ru ujumai uba sun point saw magnitude haga Richter scale ulakhe biang ha Pakistan. Shim ladan kano ka KHUBOR jingmen saw ne jingjulor warla ka jinghnyo seismic kadang doni kito kilong kimat kublai. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.